Khublei ïa phi ki paralok parajor ki paidbah baroh mo, khublei ïa phi ïa kane ba kane ka message nga kren shaphang ki khubor ba ki comment ba nga ïoh mynnin ba nga ïoh mynta mo. Te ngan pule na i comments khyndiat mo. Ngan pule khyndiat ap mo, ngan pule na i comments khyndiat. Te don ba ong ïa nga ba nga lor ni mo. Ba nga lor ni, te don ba ong wat ju thaw nang mo. Te don ba ong ïa nga wat batai stad mo. Te kumno ngan batai stad, balei? Kumno ngan batai stad ïa phi? Nga ngam ju batai stad re bad ngam ju. Nga shuwa ba ngan post ïa kino kino ki post paralok. Te shuwa ba ngan post mut ki briew ki la dep post da ka spah ngut ki briew ki post mo. Da ka spah ngut ki briew ki la post. Ïa kano kano kaba nga post em. Kano kano ba nga la post mut ki briew ki da ki phew ngut da ki spah ngut ki la dep post. Te hadien nga pat nga sa nud ban post. Hynrei phin nud hi ban post paralok, phin nud post tang khlem ka jingshisha mo. Mano ban nud ïa kata? Phi phin nud ban post khlem pat ïoh i ha social media. Phi phin nud ban post khlem pat ïoh i hapoh social media. Te haba la ïoh i ba bun ba post ha social media, mih YouTube, mih khubor, te ngi ruh ba nga trei ïa kane ka YouTube, ïa kane ka Facebook, te nga ruh nga kwah em ban post khnang ba ngan ïoh heh view. Ban ïoh view, ban ïoh jingbylla ei nane mo. Ne phi ong kumno paralok? Sngew ba nga leit ring napoh jaka thiah jong phi, sngew ba nga leit ring napoh ïing jong phi. Nga khlem leit ring re shano shano. Nga ïoh i beit ha social media, hapoh YouTube nga ïoh i. Te nga ïoh i hapoh YouTube, don ba send ïa nga, don ba phah ïa nga ha WhatsApp, don ba, nga ba ngam don ei ei ban, ngam ïoh dur, ngam ïoh video ban kren, ban leit shang shane shatai te. Nga kat kaba ïoh i ha YouTube, kat ba ïoh i ha, kat kaba mih ha YouTube, kat ba send ki briew, nga kata hi nga forward, nga copy. Phi pat phi ong kumno? Phi ong ba nga batai stad, ba nga post stad. Phi mynta la nga bam kwai tang na bynta jong phi, nga bam kwai. Tang na bynta jong phi nga bam kwai, ym dei na bynta jong no jong no. Nga bam kwai. Khnang ba phin i bang bha mo ïa u kwai ba nga bam. Phi i bang em paralok? Te kumno phi ong? Ïa kito kiba beiñ lei lei em, ngan ïathuh ïa phi paralok, ïa kito kiba beiñ ïa nga. Kiba ong nga ka shrieh. Kiba ong nga ka shrieh, nga kane katai, nga kane katai em. Nga ka shrieh ri ka dur jong pha kumne kumtai kat karta jong nga. Phi dang ong man, phi dang kren kum kane katai. To me lei ïa kata. Comment kat ba phi mon mo. Comment kat ba phi kwah. Me lei ïa kata. Phin ong ïa nga ka shrieh, phin ong ïa nga ka sniang, phin ong ïa nga kano kano ruh, me lei ïa kata. Tang ba wat ju kylla pat re, wat ju kren sih pat re. Namar ba phin comment sih em, phin comment sih kan leit phai kylla sha ïing jong phi hi, ym dei sha ïing jong nga. Nga nga nang kiew. Phi comment tala, phi comment sih em, nga nga nang kiew. Nga nang viral. Phi phim ïoh jingmyntoi ei ei, shu tang ka nam hi phin ïoh, bad ka bainong na U Blei phin ïoh. Ïohsngew. Nga ngam. Bun ba comment sih, bun tang ma tang. Te leh ïa u. Ma. Te ka don hangne ka comment kawei. Ba nga post dang shiphang mo. Ngan pule artat. Ngan pule artat. Te kiba ong ïa nga shong noh, shong noh ha ïing ruh mo ki don. Shong noh ha ïing ruh kiba ong ïa nga ha ïing. Shu kwah mih media ine i kong. I King Maloi. I man i shiteng khlieh da kumba 500 ngut. Te ngan ong ïa phi paralok. Ym dei ra tang da ki 500 ngut, da ki hajar ngut kiba comment sih mo ïa nga. Tang kiba bun hi kiba sngewtynnat ïa nga. Ne phi ong kumno paralok? Kiba bun hi kiba sngewtynnat ïa nga. Tang phi ba 500 ngut, tang phi 1000 ngut nga sngew tang ïeit, ïeit khnai rympoi re. Kat ïeit khnai rympoi re nga sngew tang ïa phi. Ngan ksem ïa phi. Ngan ksem ïa phi. Tang ine. Ngan leh aïu tang ine. Phi mut nga mih, nga wan mih hangne ha social media, phi mut nga wan, phi mut nga duk, nga dei kaba duk eh haduh katta katta. Phi mut nga dei kaba duk eh haduh katta katta, kaba nga. Hynrei nga ka jingsngewtynnat jong nga hi ban mih hangne social media. Phi ong o ka channel thymmai kumne kumtai. Phi tip kane ka channel jong nga la duh katno snem peit se ka ei jong nga. Info jong nga mo peit. Description jong nga. Katno snem ka la don kane ka account jong nga mo. Ya. Te batai than hangne ruh. Te ïoh ka jrong than kane ka video mo. Te ngan sa batai ïa phi khyndiat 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 nga shim mo ïa ki comments. Te khyndiat khyndiat nga shim ïa ki comments te nga batai ïa phi mo paralok. Te tang kumta hi te khublei ïa phi ïa kito kiba support mo, khamtam ïa kito kiba leh YouTube lang mo.